Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lom So Po Shillong. Wan ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ka senjuk kirang ba snong umroy umyam area ka bakenthum ya ka snong umdo berthi ka umroy madan ka laban saro ka jaya pedeng bat ka snong nongra ha ka khatnyo trik unai weng arajar arpho kile ya kendo ya menteri jong ka tnat penroy sor uba snyau bhalang dhar halor ka jingdawa ban wengno ya ka snong umroy na ka census town ha ka bayadai bat kani na ka liang jong uba snyau bhalang dhar ulakular Syaki nong yalam jong ke senjuk, baka tenat kan sapun urlong, ya gani ke jingdawa jong ki la kumno hapo ubnai no pra arajar arpo. UMDC jong ke umroy constituency ubah kinsai karbuki, habaya keren bat kilat pathai kubor, ule yathu baka daw tenrai, baka senjuk, kala dawa ban pendam no ya kasnong umroy naga sensus town, kalong halor ke nongrim, baki skim ki bawan leng baka sorkar pedeng, kimsim la rungshu hapo jong kani kasnong, bat kani kala penduk jing mentoy haduk kata-kata ya kinong song snong haga bakhandai phau na ka shispa kinong song snong haga thain umroi hi kidang dei ki be em hapdeng ka rep karyang bat ki dei ki bahap hapo ulan ka jingduk ne ka below poverty line kane ka san snong kampat meet ya ka requirement kat kum ki criteria balabu nagaliang ka office jong registrar of inde ban penhap ya kane hapo ka sensus town markum bakalong kat kum ki criteria ban penrung ha ka sensus town u population umdei banduna ya ka san hajar ngot kata gadi ka number 1 but ka number 2 la kumno 75% and above of the male working population being engaged in non-agricultural pursuits. Kata ketika number 2. But number 3 ketika density of population of at least 400 per square kilometer. Ti halor kini ki criteria banakaliang ka Office of the Registrar of India Kalabu kini ki stantuli kisnong kim pat mir. Kim pat long ban penhap apo ka sensus town. Tena kaliang jongi kum kasenjuk kirang basno ngilalek ia gaban approach deputy commissioner jog Rivai district namar ngisnguthu bayakane ha banle no hapo uneu benai hapo kalai putrik no bambar ladangi fail ya kata lesegane ka snong jongi kan ha bayaka sensus town tidak mensim kejing snguke ka bahad kata-kata mentang ila yo ya kalat banyak kendu badi urban minister bat nakali yang jong iru ila ay ya ka assuran ban namar ba kampat ilong ban penhap aka sensus town ba in sim ke ya kene kakam tin nakali yang jong aku MDC ngas ngeu ban ong kublai sibun yo minister badon burom jongi imas niau balang dahar I bala simke I bala kular ya ban simke haga bede ban dinotify no ya ganeka umroy sensus town oi habire kene kaman omla ru ya ka bangin kelet ngan haban keren ya jing sisia ngam ju kam keren politics hari nga keren bet ya ka bede kata kalong bana kali yang XMLA jongi umangai lang dahar ula simke sikade e haga ban mi sakmat haga ban ya interbin lang ya kene kakam umas dasakhet halamari minister badon burom jog GED nakali yang jong iru ila ya sim khelang hakaban ya ram hakaban denotify ya kene kakam te nakali yang jong akum MDC ngasngeu ban ong kublai sibun ya kene ki minister badon burom jongi ki bala ya simlang ya ka jingkit kli hakabede ban ya ram ban penyo no ia ka denotification or dar ia kaneka umroy sensus town markum bakalongan ia thu ia pi kemut ki pai ba na song snong baling o bakim 4 minit I criteria ko balabu mar majority ni kino song snong kumbak ndai pu knai percent ki de ki nong rep ki ba dang ya im ha ka rep karya te dei halor ita inong rim
Kumu nomi khmat ngas ngau ban ong bangas ngau plasikat de manu bala penrung ya ka umroi san snong hapo ka sensos tang marhaga jing sisia habale ya ka sensos ladai ban ya leng baki rang ba snong hari ni kendet nagal yang kirang ba snong kim sem ladon ya ka jing tip balai bakala ha ba ka sensos tang balai sorbeyor umla ya ka banwan ban ya ban ya troilang batki rang ba snong jongi tengah sengau ban ong bahane kapor om don kumbui ketir mangan keren ring Jesus ngasngau ban ong bakum bangilia kedu i minister dan nagali yang jong iru la kular ban sim khe tengi kermen skem na ka benta ka jingbit ke jingbiang ki pai ba no song snong hapo ki umroi san snong ka bakan thop ya ka jau pedeng laban saro umroi madan umroi nongra bat ka umroi umdo berthi ajing sisia ya kan ne nadu u ar hajar khatwe hari tang ba kampat sem la syai tikena kumba kalongan ya thuk ya phi kane ka umroi sen sostau ting la dingin ong la de ka sen sostau ru kampat idei la dingin ong kadang hap rural ru kampat idei kalong hap pedeng mo kira ba sino i kumba kalong pedeng se jerong ru kampoi siapo ru kampoi hadin hau ne warja khatra khat khandai ni sas nguthu ba peleng ka umroi jongi kalaha papo ka sen sostau kadang kalau ngajing duno kajongi ya ke jaljiban mission kabari ka way na kiskim baro ngetip household connection water supply sekilong ying baro ki badon ki dokendong te ke jing bommi siu jong jaljiban mission kala penlong yengi ya ka bangin bodin ka ei ga daw kala penlong ba kan nem yo siu kene ka jaljiban mission hadin bangilayo ya ke jing tip na marba kala ha papo ka sensos town dia hakine kisnem gi baladet omla banlen kala don ke je turistom ya ban di notified no nang bangin omdu ya ki rural scheme malada kala ha papo ka sensos town tengi sutu ba kemut ki rural scheme baro ngin dulun no kemut ki prosedur ki bana kali yang ministeru i ya kuburlen namar ba kane ka umroi stan snong kampat mit ya ka requirement kat kum ki criteria kamal ong menne balabu daka office of the registrar of in day tigilai trigi mat ki bangla kedeu menne ba kampat pot kampat kot ya ka sanmun kinong song snong nata 75% oh sorry stan hajar ngun nata nyeu pusan persen ru na kinong song snong gidang dei ki nongren more than 75% kemud nadu arjar khatway daka baburom ngimpat sem la po sneu bakala hap hakasin sostau marki rural scheme ngiyo bagi kumba ka julong nadu ki PMLY kum taterter hari ha kane kasnem ar hajar khat kendai kalau long kum kasnem ka jing penkendit benriu yangi hadin ba ka jaljiban mission kam tri kam siu oposan sino had ngilawat jingtip haga jingwat jingtip jongi ngilapa ka jingbom yo su ka jongi ya ka jaljiban mission ka badai ka rural scheme namar bagan dia kala ha papo ka sensos town ide ita i bala penkhi ya ka jingbot jing perkhat jogi noyalam sino bat haga juga poring ila sik ya ka opinion jong ki pajba ten nagali yang jogi pajba ru ki ya menjurlang ba ompat ide yang i ban penha papo ka sensos town jadi kapa penungok yangi kalau mau sem arja khat pra khat kedai pade hakapor bagi penmi ya kalis jom itu di bayo ya ketika gas LPG gas langwa ka subhagia skim bang ya katu ka kerten jom itu ki beneficiaries kami para khat hakajuk beka sensus town bet sekap ar para ka bide bakanika berkalat ke penduduk ru kalau hakajuk rekom ke penmi no ya ka sensus town umroi sensus town daga penduduk no ya kerten jom sinong ki claim mention su ika sinong do berti nongra asu mi bet takawe bet dinang ta ka bide bat ka ni skim PMYG ke bangitang dep ban sabit mentas nem ki adhar card jong kitu ki beneficiaries dinakaliang jong nakaliang jong ka sarkar ba ki pa ya ka notification ki claim asu akirang ba sinong spirit hane ki ai bet ha ucerman na sekretari jong ka census town kumbolong hadu menta nakaliang jong ngi kisan sinong ngim patre ban thau ka taka town committee halo do kanong rim bangi persya ya ka jing temu jong ka sarkar ban lockdown ni pelongsor ya ni ka kisan tiligi do pasna